Kani kadai ke season 2 chong ke story ukun thaman siam ke kami mat kadai ke banta ke banengkong. Ke sweetie kelasan ya ujak ya kata ka address lani ke cakasa chongka hadian pelebu ya ke phone. Haba ujak ulapet ya kata ka address ulapan kloy banyak dak kali sya yeng chongka. Ulasange rushtang nanti banthi chingbam nak banta chongka. Namar labun sngi ya klembang ya ke bam baru namar bakatelan. Nangta ulat hit sakadawai nak benta chongka sweetie ulapan kloy banyak ika kali sya kacakasa chongka. Kacakasa ka pathma chongka sweetie kaya seriem ya kacaka kaba kalade. Ujak kata kapor ulakan mau ba ulat hit ya kayeng nak sweetie handrai uklam poi por pan ban pej dan dia ban sumari kata kayeng. Haba ulapan yang ya kali baru lapoi cakasa chongka sweetie ulat hit ya kajingkang. Katu kene por lapli kajingkang. Ke sweetie kelang telon baru kam da iklan pha ujak kata kapor ulas ngau senai baru labun jingmut jimperkhat namar ba kambang jingbam shu la katu gni si balai phi khrim kol yanga akapor phi pang ali rum shapo bat sngo bha ban shong ke sweetie kala pej ya kata ka jingbam ka badan hakti chong ujak baru kala sngo than pha ujak ru hakata kapor ularung haba ulapej ya ka yeng chong ke sweetie kalong kum katu ka baman shwa namar gitar ki baman shwa kalara lut syakni ka yeng ka pakasa thamai bat ulong shim kani ka dawai baru kani ka jingbam nak benta chongpi philadai ban bam shwa nang tapan sadi sakadawai hoit to ka sweetie kalong hadien bakala yo pediang ya kata ka dawai bat ya ka jingbam na ujak ularai lamarwei ba umdai ban fentut ya ka sweetie baru ula perkhat ba ka bhayu ban lai no syeng haba ujak uyo i ya ka sweetie ba ka shong sofa bat ka bam ya kata ka jingbam ka ba uan ra usngo kaman bat usngo suk kaman siam haba uyo i kani baru menta ka sweetie kala kham iklan bat kala ikham yo bor ngatharai kala biang ka por yanga panganit phai no syeng ujak ulong hot ka biang kata kublai shibun ka sweetie kala yang bat kalong ka bhai phi ba phinya da ka chan ban poi ka surak ba baru phinsuk ban yo taksi nang tu hot to ujak uklam ya thu yaka ba uan da kali chongo shim kani ka sweetie hakata ka por klasai ka pisa san spa tangka na ka pla chongka kalaya chachan chongu bat kala ai ta pisa ujak uladap da ka chingkendet kani pan na ka banta ka ei ka pisa na ka banta ka bai dawai ka ba phiwan ra yanga kumchuru na ka banta ka bai lai bai wan chongphi ka sweetie kala ong ujak ulong ka sweetie em shim bu na ma phi shim ka sweetie kala ong phi don kam na ka banta ban siwi ka bai wai baru na ka banta ka bai bam chong phi ujak tre ban shim ya kata ka pisa ulong don kam ban le kum ni namar ngi la ya sa slam ba ujak uklam shim wan na ka banta ka pisa ndrai wan ban pej ya ka sweetie namar ba ka pang sa sumar bha dan bok ba phin klan kham kloi ngan len no shwa ho ujak ulong hoi to ulapli ka jingkhang bat ulamut ban mi nrai kan san ha kata kapor ka sweetie kalong hatu trai jang ka plasa la dei de bat mai ujak ulakrenga kani ka peni ba uklam tem hoi to sa sumar bha ha ba phiat halenti ujak ula hiar no bat ula leit phai da ka kali jongo ha ka ski ka babut ujak ula kol ka sweetie bat ula kali kalong kumno ula sngo kuman haba uyo sngo ka sur jang ka sweetie bakala kham khlan ujak ukwa ban order jingbam na ka benta jang ka sweetie kumta ula kol shwaya ka bat ashwa ba ka sweetie kan kan ta yu ula de biang harut surak bat ula de ban thiet ya kita ki jingbam haba ujak ula poi hayeng jang ka sweetie ula tiet ki jingkhang haba ka sweetie kala pli ki jingkhang kala kham iklan shisha nrai ujak uklam rong hapo yeng ujak ai kata ka jingbam ha ka sweetie baduang senang bam bha dan bok ba phin klan no kham kloi bat ba phin la ban trei hadia nang ta ula phai bat ula let nyo uklam don chingmu de ei panrung lani ban shongkai bat ka sweetie kala dap da ka jinglungo ka perkhat ba ujak un wan rung baru un shongkai shwa shphang nrei klam long pat kumba ka perkhat kita ki jingbam ki ba ujak un ra kila long pahu baha na ka banta lainut ki brio un ra ya ka jam nang ta ubon baru ya kata ka serwa na ka banta chong ka sweetie bakan kham klan baru ban yo bor kham kloi haba ka sweetie ka pej i kita ki jingbam ki ba ujak wan ra kala sngo samar khi halamar wei bar kalong hatu ngala thrai ban pelut i kini ki jingbam baro
haba ujak ula syang hapo kali ula yo ya ka phone call na Stefan Wendell Stefan ula call ya ujak pat ula kali hatu phiyo neam ya ka chingkhot sangba banit bam sya ka 5-star hotel hakata kamin ujak ula dap da ka ching songo namar uklem yo sngawi eish phangkani lor kataru kata ka ching khawai ka bala penlong 5-star hotel don kam ban yo ya ka invitation card ban lej shata ujak uklem don ni ka chingmut ban lej bam khawai ei badru dei ubriu ba klem akor klem sha khot se ap phim pat yo se ya ka invitation card hakata ka por Stefan ula dap da ka ching lengo namar ukpa changu bat ma u kli op priang ya kata ka invitation card lani ka ching khot sngobha hatu balai pat ujak uklem pat yo hadu kata poru em ka dei phang ka ei kata ujak ru lokwa tibha ngasyu asngau balapan long da kabriu ka bakarteng ka currently ngampat yu asngau leni bana shphang chongka nrei kadai kabriu ka ba kongsan bha hakta kamin dan ba yathu bakala thiet ya ka hotel ka barem dor tam hapo kanong ba kata kadai ka 5-star hotel tang haki RC ki baladam da ka cash tani da ka pisa tang season seal kalong ka ba ban thiet ya baro ka wei ka hotel klem daran pisa kumba lai leni 100 billion ipa chonga bat mangaru kumchu ni layo yaki invitation ban lej syakni ka chingkhawai shibet chanbien currently ujak ula perkhat haladi namar umpat yo sngaw yakani ka kerteng badru kabriu kabran shibun kibilian ban penlun kadai ka baru spa shisha aklem yo pediang ya kata ka invitation lani ka chingkhot sngbha badru nganam lej chata to nang le kemen mapi menta kamin ujak la syukur nga shisha ngamut ban kali balai pimpanya ya ketuka kali 911 syeng ujak uklem pat yo por hakini kisngi namar ubun kam haplasa berkelinda nalor kataru kidan pat kiwe kikam ki bau haban len padru uklem pat yo por banya ya kata kali batma chungu syeng te kala haban sa teng shwa ujak ru usngau ba pat dadon kam than ya kata kali ka batmai namar ula don lepa ka wei to kam lelei phila ban penyang shwa shtu to ujak ulang habalakut kecingnya keren ujak lebu no ika phone nangta ulanya ika kali jongu ban lej nangkong shwa sha plaza haba ulapoi ha manager office ujak uladap da kecing lengo ban yo ya ar teli kisenduk ki bapla halor jongka sofa badru keran kawai kakat ka ba internet ba ka ei kani ujak ulakali kelinda kalai thu don bawan penpoi dang step rengap ujak ulaplit ya kata kakat bat uladap da kecing lengo ban yo ya kata ka invitation card lani kacing syakot sengobha na ka currently ujak laphu samrki namar baka kwa ban khot ya utrai chokani ka plaza badru menta uladan ya kani ka invitation ula bandan lang hakata kacing khawai tangba ka ei pat ka bakham phla shushu kalong banang ni shakmat uhaman lej syakum kita kacing yakendu lang ban ya itu beriu shushu badru ban ya kendu paralong khamtam ka baidei pergi kam business chong haba ujak ula plit ya kata kesenduk usyam ya kesut ka barem dor ka cuti sni ka beci ubalt bar utai ujak ula dap da kecing sngopla nrei uklem tip hash phangkini nrei kadai kelinda ka pladap da kecing lengo bat kalong kadai ke Italian handmade suit baru ka limited edition kalinda kadon ya kecing tip phangkini tangba ka snokundet hakata kapor namar kata kesut ka poidor kumbalai $1,000 nrei kelempat ong yikta ki weipat kum ka cuti ubal bat ki baci ujak uklempat chua sngo shphangkini haki por ba manchwa nrei usutep pa ki dei ki barem dor tangba ka currently kamut banle ayu balai kan sutrit yaki syakata kacing khawai da ka ba penthiet ru pat ki sut haba ujak ula plit saya kata ka wei ka senduk ula kenden kadai ka sopti kan thai ka kaun ka barem dor bha nangta ka high heels badru kita kicing deng ki baram dor kata kacing riam kalong ka balapura bha na ka benta ka kanthai ban lej syakata kacing khawai ujak uladap da kacing kenden balai kani ka currently ka sumbun hadu kani haba pej ya kata ka sopti kanthai ka khmat chung kalinda kaladap da kacing kman kadai ka sopti ka baram dor bat kalinda ka sngo ba kadai ka buram ka bakrau bha na ka benta chongka lada ka yo ban phong ya kata ka sopti ujak hakajing shisha ulakwa menlej marwei henrei mentapat uyai ya kata sopti kentai kepala penkre
ujak ulah perkat yanu unyalam lang banlej syakata kacing khawai ya ka sweetie em omperlong namar ba kadang hitam badru kadang telon keciani namar ba usifan ulah ya on pediang ya kata ke invitation keciani kebaran shibun ki restoran bar kacing don cing em jongka daki spa million kamut kala ya pediang ya kata ke invitation ujak ulah perkat sislam bha kumta ulah rai banlej marwei syakata kacing khawai kumta hi ulah kan mau kensan ia kalinda kebarang internet ia kata kesepti baru kebakaman hatu unyalam yaka banhai lang badu kalinda ru haba kapej iki khmat chung ujak keladap da kejing lengo hatu philaj ne mata kamien ujak ula kali hooj kalinda kala ko ngu to yang in yalej lang bat sapong phi kata kesepti ujak ula ong kata kesepti kalong ka internet bha bat ka bai hab ha bat kalinda namar kadai ka brio ka bacrong ka bali bat ka babah brio kalinda keladap da kecing lengo habak yo sngau ya ki kimtien jong ujak kelapej ya kata kesepti hoon ki internet bhai kata kesepti isulej banyabam khawai hadian beladap balawai ke program nyawan phai no ujak ulong namar ujak uklem patjupoi syakum kata ka hotel ke barem dor hakipor balalej kumta ukwa banlej pej hi ban saki daladi kalindaru kam kwa than banlej chata ngrei hadian ketukuni por kalong hatu phim dam se ya ka parlok kan thei ban sanran lem de banta chong phi ujak wa shuphu samki ha ka ching shisha ujak lamut ban khot ya ka sweetie ban dai lang bat u ban phong ya ka ta ka sopti namar ka ha bha bat ka met chongka ndrei ka sweetie pat namar ba ka pang kamla man leng hatu phi dan em ya i parlok i ba phi prakhat dei kalinda kalong ta ka ba phu samki ujak ru ula ka ngu ban ya thu hok to namar bo bos chunga ula khot yanga nga ban lej kalinda kalong ujak ru ula sngo hun bat sngo kmen kamen siam kalinda kalong ka bri ko bakman baru ka bom chukan tan kumta kanom pheri ai ha ka bai dei berkata kacing lej khawai namar bakila dab ban yarai badru ban lej ujak bat kalinda kila beteng ban yakran shphang kata kacing trekam jong ka plaza ha ka por sawachi janmir ujak ulong yi kalinda phimut ban khre shai na ka banta ban lej shaka ching khawai kalendaru kamtip bandai shinu namar bakatia ha kamit ladap ha kata ka office badru ka khlem padap sum kumta ka haban sum shwa hashwa bakan phong ya kata ka septi ka ba itanan ngan lej on yepi shapo hostel ba pin kre shwa panangta in sayawan biang pat chani da piladam rei ujang la prakhat na da kumwei kalinda ha kata ka por kla shusngam bat kalrem kli shapo ujak la snguthu namar ba kalinda ka phong ya ka chu ka septi nadu manen hatu ka khlem lej phai shieng ujak ulal ngo le si kalathia hangni ha office tangba tip ya kadaw balai ya kani ka story en sabteng piang pat la shai kasni khuplei shibun ya phi baro